Kawai ke khana kabadang shiphew snam garata na kishnong thang salai kabadon marjan jong kishnong mar keneng kabahap apo iskasi hill district kalakhlak no hagmit singiu blai nda kabastin pasi yelade hadin baki kimi kipa jongka kilakan taj ban ai ya ka mobile phone ka kat kum na kitalong khubor balayo lum ha ka singi nongkong kila pentim baki kimi kipa kila ong ya katai ke khana bakadon kam ban lek puliswa anda kalapan ya ka mobile phone kat kum gitelong khubor laong ba katai ka khana namar ka jing bitar kalarung hapo kawai ka kamera bat kalas din pasi yelade ya kamet basa jong gane ka samla la IT no shaki kimi kipa hadin bal pandip ya ka post martim la ya thu shu shu ki pulin